Kajia ilinti siya final jong ka Shillong la jong ha ka Duran Cup araja arpusaw kala poino siya ka bakut hadien ka jingsha rem ha ka North East United Football Club da lai gol la North lingba ki gol na u Thoi Sing u ajare bat u Parthip Gogoi ki Highlander kinlet siya ka final ka Duran Cup araja arpusaw ha ka ba kin ya kendo ya ka team ka ban job na ka jingya khun ka ban salong hapdeng ka Mohan Bagan Super ne Giant Persha ya ka Bengaluru Football Club.